MeghalayaPost.news. Ban pensuk ban yada yaki kena school ke Mynken Christian Higher Secondary School mat ki paiba kinongilam ke Fkjgp North Khasil District kilalej ban IT da ke sem up kali kebala pensiona gerpang da ke seng hadim balada pensiona bha yakene ke sem up kali lalej ban play du samla kit boklang nong plang beri Vice President ke Fkjgp Sngewbha ha gejinga don lang uba Liusta Lingdo President ke North Khasil District uba Shanlang Dingdo General Secretary La sakhi langru hagning sin uba everlasting pingro principal Mynken Christian High Secondary School kinohingkai bat kikna school lembat kirirang ba kathan nakaliang babu everlasting pingro lapan pau ya gejing sakmen barban ai gejingero halor gejingi jingai jengkinangilam ke Fkjgp kibla shim gejingket kli ban pentei da kasem up kali ban pinmentoi ya kikna school bat kipajba ban de slap bat shong thaj haba ki up kali ni school bus nakaba kurku gerdo ru ya kinangilam ke Fkjgp bakin nangla ban ai gejing shakri ya kipajba ke bajanai nakaba ke por shakawai pan usamla kit boklang nong plang kumunangilam ke Fkjgp lopen pau baka senghi kadap da jingkmen banyo shakri pajba hakum kini ki benta ki ban permentoi pajba bar khana school bakin nangyai biteng ban ai jing shakri ke bajanai na ka por shakapor lang kini ke jadmit kiwe ru kino kit kam jangka Fkjgp nang ta kino kit kam jangka snong tumsok pi nang ni har banakong ga pen pau ya ka juso kemen ba ngiyo ya kene ka ye ap kali hamni ha khmat jong ka gate school ka jong ni nangkong ai kulei ban seng i balawan ban approach dan ban ta jong ka im lang salang bagi ai ro ka jing kerku kerdo pinang im ya kene ka mensim ban train na ka banta ka bha ka miap jong ka lawe jong ka pateng jong ki khon ki ti ki jong ni ban kham tam ha bu ti we ke jeng nang start ba kum juru ban wanra ka jing sung suk sung san ha ga ri ka we e ki jong ni borok ko we adon tang ide ki kintin ki jing songo o jing ai kublei na ga banta ka ni ka jing no snyang ka jong pi ban ai ya ka ni ka chaka sung thai ki mi ki pa ki ba ab ki khun ki ba ban puli ha ki school ki ba don hau ni o lum jong ka shnong lum so ping ki jong ni ka ba mentoy dei ka jing mentoy ka ba kum ki na school kum ba i principal that mention menta bakan long ka chaka sung thai ki mi pa por kon up ikon kiti aku cukup por kena school kini on penon kamru por bidang up kali ban laj slap kali ya kejimbot jong kaseng ha pangisna kun kini ki berkhoi kalong ba nadu ki snam ki bomun swa nadu snam khat khnai spa prap khandai hadin bla suit la shore kanong rim jong kaseng ngila em singi ban long ki nong ker nong da ki snong ki thau bat ki nong ker nong da ya jai berri berkhoi kani ki yang abwas kan plat nu slap kan plat na kali air bat kum ki dukhat jong kaseng ru kentu na kapor bakin long kinong eda po kisnong githau bat kum ta terter na khmil ti balin ba ka jingno senyang jong kaseng kala long senyang berit mar kum kaseng ngenom la banek sibun ka kam ki bakhrau dei da ka jingiet ka bakhrau ngin le ki kam ki bakhamba ban sakri ka jai beriau nang nis kamat dengan nom ko ban kan bun ketin kapor lanang ya ngaket bok ket ruang ru ya kini ki laitri school ki bodan nak neka tha nya ngene po snong num so pieng bakin long sya kum ki lai tuli ki mau bersio bakin sei ki nong elam ki bakin sai bakin sei ki officer lane ya kita ki rangba ki ban sakri nang ni samat ya jai men riau hagi wei pai ki benta isngu tenat so buram ngarang ki kenduk mentai principal bakan ni ke school hang ni ma ka Mynken Christian Higher Secondary School kalau rak buram mi ke jela kalau buram mi ke jai beriau ikmil ti barang ni samat ding bakin nang ki lai tuli ki school kin long pat kum ki lai tuli ki mau bersio pan warak buram mi ke jela bat ya kajai benrio bagi bentai ki rupiah abang keren yang kata kentian kambut bonong bagi orang buram tangi kam lelek kai tangi kam pulih putih dari kebakongsan dari kemensiam ka bangin iet dal dia bangin buram yuai bat kana mengilak ban kentio ya kajing em jongi kum ki sama pulih nang nish kemat MeghalayaPost.news.